People Party kayo yang jing kershan jauh upat ba u kershan marute uta upat ba umala snotho yang nongrim jong the voice of the People Party. Ada kata ke penong ini game kwa banong bagi ai tiket yau to bo ngate ngadon lupa te ba sanajar lani shojar kabut naman ni tiap pala ringi ai tiket yang ibagong kita kijai candidate anda kila job kinum ken kor yang party kinum buram yang party kanum na namar katakan ban pintuan yang ikam kumakan angut dai namar katakan hapan sloto mangini job dai namar ka party nadu bagi sengi ka party ngila kranshai baka party VPP kande ka party ka compare bagi way party kande ka party bagi anga ka tin pareng a party with a difference ka party ka compare nagi way part namar kata daw pi ngilale sibun ki kam ki compare ngilale sibun ki kam ki compare adin election MP ngilawan bang ai khublai upai pa nagni ke ju jaga ngilale ban ai khublai keleng am judon ki seng san pertai ki ban ai khublai upai pa adin pala job collection atar ka de ka kam ka fair ka ba BPP kalale mentaru jijon kaweru ka seng san pertai ka ban pinitu pat pa ya kita ki kertong mereka VPP kalawan ban pinitu pat pa hang ni hayo ma korwa gomba ka jupulong ki cinglang ke babon ya kini ki kertong armut ki bakla sei nagane ka district atar ka de ka kam ka ba fair nantang yong nginwan ra igur kom trei kam ka ba fair lani kata ka political culture ka new political culture karukom long karukom man ka ba fair ha ka party kamamot ayu kamamot pa u MP u MLA u MDC jong ka party ki ha apo ka jing penyat jong ka party ndai maki ki ban penyat ya ka party kan sensyar ya ki ndai maki ki ban sensyar ya ka party dai namar kata ha bakini armut mentakin let chupat ba kenum let da kata ka jing snow shimet kenum let da kata ka agenda shimet ki jongki kenum let da ka nongrim shimet kinlet dengan nongrim jaga parti show patpa halor kini di nongrim ba ka parti kala sei ngi nginlet bat ngin trei panota ya kata ka jingkala